Hagnege mas bakoi tuang dua kerpang nak benda I shanting kurba bar pediang hun karkrang banyo jing kor jing kia bar banyo kikun kikti tuang dua nak benda jongi Damon Roy ban light nak jing pang jing shitom nak met jongu bar kumjuru ilaban shakri ya uble tuang dua nak benda I Rafael wan kar bayra kaya sengi ka jungo mindaga sengi ladap kandrus na mindaga sengi tong dua ba ubul ni kurku kedoya I tong dua na kabenda ke jinta taid kamen sim jong I Ilinda Mary Suching tong kerpadio jusuban ai ke jinta taid ke bam cukur Jumjiruai Laispa Sapulai ha ka kerteng ukpa badukun badumen sim bakoi ka jinga yai jungu trai jungu yu Jesu Christ barga jingi jungu blai lem barga jinga slog jungu men sim bakoi kendan ring card bad pi baron ko human ka para bayin how Jesu Christ hagani ke por kat bangin nak mat u Jesu daga jingi ka bakrau ban shimi daga ni ke mas bakoi tungna iti bar ki jing tumo jungi bar baro ki jing don kam jungi ka mat u Jesu hagani khlemat Tong dua nak benda ki ingka samjongi ki kemik pa jongi ki konti jongi tong dua nak benda ki hinman ki para jongi tong dua kerpang nak benda baro ki bapang ki bashitong ki to ki bal hapa hospital minda ki to ki bal panjing dua nangi tong na itia ki baro minda hakmaro Jesu bar tong dua nak benda jongi bakhinio ki jing kor jing kia med barmen sim tong dua ru nak benda baro kemen sim ki bal klarno nak ki ingka samjongi Tong dua nak benda baru kemen sim kitu kemen sim kibodon hapoding pen coin. Tong dua nak benda kitu kemen sim kibodon mana manoru banduai. Tong naiti ya ki baru hakmat uji suminda bar tong duai. Aiba ublin map ya baru ki pop jengi kena bakin poi shabning. Tong dua nak benda baru ki nong pop bakin kelak bamut bakin wan pai sha ublin. Tong dua nak benda ya ledai. Tengah itu baru kijing tumu jengi hak madu Jesu minta. Kerbangan dengan itu baru kini kijing tumu jengi hak mad utrai. Daga jing sengosi ke bakrau tungin panmap na Jesu nak benda ki por ngelapin sengosi au ngelapin mong ke donor jengu lang baki pop. Tungin kerpadi Jesu minta ban pin kude ke donor jengi na baru ki pop kerana kamai laban shiminda hagene ke mas bakuid daga donor kabakuid. Mitra ke jing sungu sigi bakrau tongi dua ilang nga pla how play badan bawar barong pada happy ko hoin men ko para mangalale pam shibon em daga jing perkat pada kapten daga kam pada jing lekret daga jing le palan jonga daga jing le palan jonga daga jing le palan bakrau e jonga namar kata nga kerpad iga maria bakoit
Wai sai ka thei sutim. Ya ki angel bar geri kuit. Bar ya pi ko hen ben ko para. Banduai na ka benda jonga. Ha utrai ublei jongi. Ublei badan bor baro unis ne yangi. But yang dalam map ya ki pop jongi. Uni alam yangi syaka jingim bam cukut. Ublei is ne yangi. Ublei is ne yangi. Cristo Marco Cristo ra ono penim jongi penim yangi. Try kendran koble is ne yangi. Try kendran koble is ne yangi. Cristo Marco Cristo ra ono penim jongi penim yangi. Tong inya duai. Koblei badan bor baroba im jinom. To ay bang ngin la barabor ban pindam yala kamon hakaba kongu yame. Bad bang in shakri yame usim kendrat jongi da ka donut kabashida. Da utrai jongi yu Jesu Christ ukon jongme. Uba im bad sin shar gad bad me. Haga jingyalong kabay jongamen sim bakuit ublei jinom la jinom. Amen. Kajing pule na kasiti jong Paulus na coach sa Kristan harum. Ko para ngakren kum hakarukom jing breu. Nakadaw jong ay jong kas jing tlot jong pi. Namar kumba mswa pila ay di khot met jong pi sa kajing bom khut. Bat sa kajing bom man kabak nang kraw. Tementa to ali to iti yakid khot met jong pi shaka hok na kabanta ka jingkhut men ba philalong kimrau jong ka pop philalat nga ka jingte jong ka hok henrei philayo jingmun to ayu na ka ei kebam ta philasneu ran namar ka jing kut jong kito ki ei ka long ka jingyap henrei menta philatlat yap hi nakapop bat phila kala long ki marau jong ublai ka jing men toy ba phiyo ka long ka jing khut bat ka jing kut jong kapat ka jing im bom jukut naba ka bainong jong ka kapop ka long ka jing yap henrai ka jing ais bun jong ublai ka long ka jing im bom jukut how Chris Jisu utrai jongi katin jong utrai. Vandreu spa nya pulai. Vandreu spa nya pulai. Anjing puan balai. Suku breu ubah iju try. Balega monjomu. Suku breu ubah nyagati bomban. Ubang boya kajingan bujoki. Suku breu ubah nyagati nombor.
kapercayaan utrai uno wabud yang undanya kajing syai jong kajing Haleluya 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 Utrai undon ringkard bad phi kajing pule na ka gospel bakuit katkum olu khas ha kata kapor ujisu ula ong halaki sinran ngalawan banviang ding ya kaperte berkatno ngadakwa bakan klang garon ka baptisma dakaba en pen baptis yanga berkatno ngas ngodu kamen sim katba ompat pindap yaka pitarai bangalawan lam yaka jingsuk ha kaperte yem nga iya tu hapi Henry ikajing ia pait penban. Namar nadu minda ha kawe ke ing ki don sangut ki ba ia pait laingut persha ya ki arngut bat arngut persha ya ki laingut. Kin sasap pen pait ukpa persha ia ukun bad ukun pat persha ia ukpa. Kakme persha ia ukun bad kakun pat persha ia la kakme. Kakiau kurim persha ia ka persa kurim barka persa kurim pat persa ialah ke kiau kurim ka gospel jong utrai Singara ya me grace ko human ka para bayin how Jesus Christ aga gospel minda gas ngi ngaleos ngo u Jesus wala ong ngalawan ban biang ding ia ka perthei abangi pule abangi ngap ya ka gospel minda gas ngi sngo kulmar mo balai uji sula kan kumne ngalawan ban wiang ding ha ka pertei bal kum juru uji song hatto pitarai ngalawan ban ban rai ke jingsu ha ka pertei ngalawan ban ayo en sedon jingya pait uji song te balai uji su kan kumne rangim sngo tu haba uji su ula ong ngalawan ban biang ding ha kan ka pertei ban en sedon ke jingya pait rangim sngo tu ba lisengin bakla ngin du jingait ngin du jinggermen ngin sngo kulmar balai uji su kan kumne namar ngitip uji su ulawan hakana ke pertei ban wan ra ke jingsuk jing shai bara ko ban bengno ya ke jing sngo si berga jinggo slai ko ban pindu ya ka bor jung boman henre min dak sngi gospel uji su ngalawan hakana ke pertei ban biang ding haba uji su ula ong ngalawan hakana ke pertei ban biang ding kamut ayu ngalawan ban biang ding hagana perti kamot ayo omde ka ding jongana ke perti ban thang lut barok mo omde uji sumkran shapang ka ding joga perti hangne ngalaban ban biang ding ha ka perti kamot uji su ong ngalaban ban yalap ya ka kubor babha jongo ble ka tin jongo ble ha ka kitab ha ka jutang barim kalon ban ha ka kitab jung Jeremia kalon ga arpau lai kat kot arpau kendai ngi yosngo ublei uong ka kubor janga kalong ka ding ublei uong tia ke jutang barim ka ding kalong ka dag janga jingdon jongo blei ka ding kalong ka dag janga jingdon jongo blei barka ding kalong ka dag jong ka kubor jongo blei ka tin jongo blei teminda kesngia ka gospel uji suang ngalawan ban viang ding ya ka perthe ka bon ngalawan hagana ke perthe ban yalap ya ka tin jongo blei ban yalap ya ka kubor baba jongo blei balang ba ka tin jongo blei uji su ko ban pankalla ya ka download jongo nong pop uji sulaman ban yalap ya ka kubor jongo jingkalla ka bamut bar kito ke ba yosngo kito ke ba ngap ya ka tin jongo blei kin kella ka bamut bangi pule ka gospel baro habangi puleng yoi aba uji sula stang ya ka ministry jongo aba uji sula stang ban yalap ya ka tin jongo blei di kubor baba jongo blei bon kibrio kela ngeit kela pediang ya uji sukum ukun jongo blei bal kito ke bala im ha ka pop kela stang ban kella ka bamut kela ban phai kela stang banim ka ba jingim ka ba thamai ka ba jingim ka ba khoi dina kito gada uji solong aka gospel menta ka sngi ngalawan ban biang ding ya ka perthe
uji su ukuan pinkud ya ka partai uji su ukuan pinkud yang ibai bar uji su ukuan bang ibarong in kelak kabamut hadin gelap pediang ya ka tin jongo bele bar kumjuru uji suang en sedon ke jing ya pait haking gesam namar ke kerteng jonga namar ke tin jongo bele namar ke kubor baba jongo bele en sedon ke jing ya pait balai don ke jing ya pait haking gesam kan sedon ke jing ya pait hapdeng kito ke ba pediang ya ka tin jongo bele bar kito ke bom pediang tin jongo bele en sedon ke jing ya pait hapdeng kito ke ba pediang ya jisu kum uble kum unong penim jonga perte bar hapdeng kito ke bom pediang ya jisu kum umesaya kum unong penim jonga perte mindar ngiyoi mo haking gesam don ke jing ya balai don jing ya pait haking gesam minda namar arngud lengud la pediang ya ujisu ya uble but bebar kimpat pediang te and sedon ke jing ya pait hapdeng ki keme ki pa ujisong hapdeng ipa bad kun hapdeng ka keme bad kun hapdeng kiau kurim bad persa iaka persa kurim baro en sedon ke jing ya pait haking gesum namar ke kerteng jonga namar pele pediang yang namar pele pediang ek tin jongo ble en sedon ke jing ya pait en sedon ke jing kul mar haking gesum henry ujisong wating worship ting what do jingermen ada pi yoi ke jing ya pait namar ke kerteng jonga and what ngo diau what ngo ting but do jingermen but do jingait gitu ke basha hadu ke bakut kinyo ke jing penim uji sun sepenim yang ibai pe radangi shania telan how try radangi pediang bait actin jongo blai radangi yait kum ki kun babha kum ki kun jongo blai un sepenim yang ngi barang ini pedang shibon ki jingor ku jongo try halor jongi ibai pe ko hamun ka parabain how Jesus Christ teleng ba gospel minta kasngi uji su udang hikayang ibai pe ba ulawan hakana ke perthei ban yalap ya kaktin jongo blai bangi barang ala pediang ya kaktin jongo blai barngi ngilong ki kun jongo blai uji sun kerku gerdo yangi bad habangi yoi ke jingya pait namal ke kerta jongo jisu haking ke samjungi lanai kibe ki jaka habang yoi kum kene ke jingya pait gimde bandu jingkerman gimde bandu jingit gide bandu wai nak benda baro ki beriu kenamba kin pediang ya jisu kin pediang ya kaktin jongo blai bar kin stang ban kelak kapamut kenamba makhiro kinio ke jing penim uji su laban penim yaki bar kin yo simul ke jingker ku jongo trahalor jungki ko hon ko para kat bagnak chimita gane ke mas bokuit tongin krapad ya uji su ban yarap ingi ibai bangi borong in sngotu ia ka kubor bawa jongo blai uji su laban hakane ke pertei ban yalap ya ka kubor jongo blai ka tin jongo blai tongin krapad ya uji su ban yarap ingi ibai bangi borong in pediang ya ka tin jongo blai hapo ga donor jongi krambang i borong in kerlaka bamod bangi borong in im kum ki kristan babha tongi duwana kemenda kene baro kat bangang shiminda ikene ke bas bakoin enero ya o Jesus Christ Sobayang ngangit beli pa badan borom unang thak baneng barat kendo pada hau Jesus Christ kun bamar be jungom utrai jungi e bala punna omen sim kuit e bala khana ka maria te soti e bala shalam ra pontius pilatus la sanar pana yaku layap latep yaum lahiyar shake bayap agasngi ke balai kulami phat ke bayap wala kiu shabaneng sum skamor blay badan bor barom nang tha unang bashan bani bane ke bayam ngangai tha umen sim koid aga balang katolik koid aga jinga slogori koid aga jingmap ya kipo jingpan kadong berge jingim bam cukun amen balai spa no kusah I
to duai ko para baga jing kinia jung abat jung pi khalong ga bapdiang hun ha ublei ukpa badan bor baro To try ding ya gi ji jong pi la ta ji ro ro ka jing jong u ji ta yi la la ku jong u ba ro ko wei to ai hang ikut trai ngi krepat bangin syakri daga men simbalait loid lang baki jinai jong me khnang ba daga jingai e bapin koid jong me yangi en pin kod yangi dakine hi ke jing maya dakibang i ai ke jing syakri yame dau kris utrai jongi amen utrai undon ring card bat phi ringa ba phiro to kintiwela ki donut I can do a kiss out try to ngai ngu ya utrai ublei jongi ka song hok ba ka te da shisha kalonga basong hog bar kabadai kadai ti jungi barga jing pani yangi haman la kapor barga jakha banaingu yame ko kandrad ko pa bakhoid ko blei badan bor bad bam chukut namarngi tip bakadai yakaborom bakrau jome wa melawan ban yarap yangi kibri ban yap daga jing long blei jome bat mela ai hangi yak jing pen kia kaba pelait yangi nak jing yap da kaba pen kala yak jing long kabala yalam yangi shaka jing jot shaka lad jonga jing penim yangi da uji sukres utrai jongi lengba jongom takin khon jongi angel kamane yak borom jongme bat kakmen hakmat jongme shi junom ngikarpad yame to ai baki sur jongi kin ya sobat ka jongki ha kabai ka sur jonga jingrwa yaro khatba ngi pen bana ko man ko para sar sina kana kelima daga jinger ke bakrau to ngan ban raya bara ke jing tumo jungi hak madu jisu kat bau jisun pen kala unik po bar ka wain kum gamet bar ka snam jungu to ngan duai ba jisun pen kala ya ka donor jungi pat ya ka jingim jungi da shisha melong go bakhuir kutrai ketumai junga jing khoid baro namar katang ikarpat yame topin khoid pen kentang igene gi jing tarwa jungi da ka bapha ya umen sim jung me kunga umjer halor jungki bakinduk kelalong yangi kamet barkas nam jung utrai jungi u Jesu Christ hakapor bala dino ya u ba dala kamon sungobha ula pdiang ya ka jing shashitom ula shim ya ukpu badakaba aingu yame ula kdia ya u badula ai halake senran u ong to shim bartobam nakane pi barong namarkane kelong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi
Ha ka jugarukom endalala ia bam ula shim ia ka kuri pada ka ba aingu biang yame ula ayaka halaki sinran uong to shim barto di nakane pi baro namar kane kalong ka kuri jonga snam jonga jutam bathamai bad bam chukut ia ka ba en pen mena ka banta jong pi bad na ka banta ki babun ia ka ban map ia ki pop to le ia kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing Kacasin bagi maklune hukum bagi dinagane kakuri ngibenda kajing yang jong bikutra Namar katang ikiba penmen dai ke jingya bar ke jingmi part jongo ngi terwa hame kutra yuk po janga jingim bad ya ke kuri janga jing penim ngi da aingu aidam namar malan nyu ingi kiba bet ban yang hakmat jongme bad ban shakri yame da kabas ngoret ngi kerpad yame bangi kiba ye benta ha kamet barkas namu kris ngin long kibala penyet le kabai da umen sim bakuit token mau kutra ye kabalang jongme kabala priang hastla ke perthei Barto pinjana ye kaga jingin renggat bat ulio ukpa bakuit jongi ibil bat marvin bishop jongi bat baro killing do barkir unium token mavelam royekin men ki parashin rang barkin thei ki bala yo teda ka bakarman ye ga jingme pat bar ye baro ki bala kladno haga jingis nei jome to pdiang ye ki shaga jing shai ka kamar jome to is ne yangi baro ngi kerpad yame barngat bar kamaria te sude bakuit ka kmei jong blai u Joseph bakuid kurim jonka ki apostol bakuid u Francis de Sales bakuid bar baro kuri kuid ki balapen ngo bhaya me pateng la pateng ngindep long ki babet bani bentalem haga jingim bam chukut bad bangini yaro bad pindon borom me dau kun jong me u Jesus Christ dau lembat u bad ha u kan long hame iblay ukpa badan bor haga jingelong kabay jungmen sim bakuit baro ko borom barke jingyaro junom la junom Amen. sashi sido ganai tia baro ke jing tumo jing yak madutrai badaga jingit ke bakrao tung duwai ke jing duwai ba uji sulhi kayangi banduwai kok pa jongi ba habneng kan long ka bakuit ka kerteng jome kan wan ka hima jome kan long ka mon jome ak kindau kum ba habneng to yang i minta ka jingbam jongi ka bala ka sngim yang i gereng kang jongi kum bang ngi mam ke bala snu yang i bad wad yala mengi shna ka jing pen shoy henry to palai dingi na ka bas niu to palai yang i kerpad ko trai na ka jing sniu baro haga jing spon jong me to ai jing suk jing sign hakis ngi jongi klang bada ga jing yarap ga jing is nei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin ya jing na ka jin jin jar baro kat bangdang ap kmil de ga jing kermen bakoit bar ga jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar kecume kalong kaima kecume kabor bakabrom sinau la sinau kutrai Jesus Christ me ubala ong hak ya pastol jong me ka jing suk nga e happy ka jing suk jonga nga ai happy wat pet yaki pop jongi henry ki jinge jonga balang jong me bad haga jings bon jong me to ai hake ki jing suk bad ka jinge tli khabai katkum kamon jong me mame uba im bad basin shar junom la junom Amen. ka jing suk utrai kan don barabor reng khat bad phe Kabat piru. to ngen terbe ka ka jing suk ibe ha ibe pan Bagi bagi
hak me yukun lang broad jong oblay. Hak me bakit noi ki pop jong ka perthei. So ki toy ki balak khot jong ka jing khawai jong okun lang broad.
utrai Yesu bait ngi somu yame ngi aroi marngi pindon poro me kutrai hakene kelemat kebala syukur kutrai na mar malaman bar malarung hapo berun jungi baro hakene kelemat ko Yesu bait hakene ke por ke jingir ka bakaraw sa sin ngi ban re bar ke jing tumo jungi hakmat jume hakene kelemat ngai tibar ke jing tumo jungi hakik ti jungi kutrai hakene kelemat kurgo doyang i be pe Yesu hakene ke por pin code pin kia ki bapam ke besi tuam kutrai hakene ke por ko Yesu bait yara bengi be bangi barong in pediang ya ka kubor bapa jongo blai i barong in pediang ek tin jongo blai ha ka jingim jongi i barong ngin stang banim ka be ke jingim ka batamai ang ba ka tin jome ko Yesu i barong in pintamai ke jingim jongi i barong in pintamai ya king ke sam jongi ko Yesu bait ngi ba ka tin jome karon ka bor ban pintamai ya king ke sam jongi ka tin jome karon ka bor ban pintamai ya ka jingim jongi Kaktin jome kar kalong kum gading badon ka bor ban pin koi de ke donor jungi kabron ka bor ban pin koi de king ke sam jungi ke jingmon si parkar jungi baro ko Yesu bai dia mangi bai bangin pediang ya me barabor bangin pediang ek tin jome barabor apo jungi haleluya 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 Jesus haleluya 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 ke jing duai jung jubilee kokpa uba happening jinge amala ai hangi how kun jome Jesus Christ uhan man jongi badba the legend in jong jinge spoon kan klang haki donor jongi amen sim bakoi kan kersi biang hangi bege jing kromen bala kerko nak benta ke jingwan jogi hima jome toy ba ke jinga ye jome kan pen kelado riangi sagi nong klor langka bomju song tai ban bat ye ke simbai janga gospel toy ba ki to ke simbai ken pen kelador na shapom ek jait ben rio bade ke perthai mariang barokawe aga jik kumelenti batkana ek baneng bathamai bar ke perthai bathamai haba enda ye ki bor jango boman labeng no kaborom jome kan teng snai jinom toy ba ke jinga ye janga jubale kan kersi biang hami bulgrip janga jikrmen ek jinga nganod ek tiar baken show happening ai ba kata ke juga jinga ye kan pen safriang ek jing kamen barjing sug junganong sus pa jongi setelah ke berthaim shamai ko blai jongi balakar ko junom kan long ka borong marga jingya ro junom amen kok pa jongi ba happening kan long ka bakuir ka kerteng jome kan wan ka hima jome ha ka kindau ku ba happening to yang minta ka jing bam jongi ka bahara ka singi Pertama yang garing kang jongi kumbangur ge map ge balai snu yangi but what yala mingi shaga jing pen shoy and rai to pelai ding ina ka basrium amen kublai ko maria ka badam dak jinga ye utra iron wat pha lakar ko ye pha nap nge kinte balla kar ko ya uso ko jing pha o jisum ko maria ba ko ko me jong blai to duai na ka benta jongi ge nong pop jingyam jongi amen kaburom pa ban haukun ban hamen sim ko kumbagan lang kabamaning kum jumindaman barabor jinom la jinom amen tong ini duai to ay boring ikut trying ikerpat bangin laban iyaid saprang dakabasimminda ha kiye kiba kinjabning ba en erap yangi da kiye kiba tang sipor ba en hikai yangi dakiba ne junom dau Chris utrai jongi amen utrai undon ringkard bad phi ublei badan bor baro un kurku doya phi ukpa badu kun badu men sim bakuit amen tolej suk badia roya utrai daka jingim jongphi nisamo yaudai aspa